UMLA kamau keruat baru Menteri Ketenaga PHU Renik dan El Tongkhar ula pensyai pajba berkumu UMLA kamau keruat kumu Menteri ke Sorkar MDA berkumu General Secretary ke HSPDP uyang hakanong remban persyabe ke Jingtih Uranium na ginu ki benta jaka Meghalaya berkamtam na than dom yasiat ulong bagi HSPDP kala Pyrshah barkan Īai Pyrshah ke Jingtih Uranium na mar bakitip bahkan kata ke koi kakhya jaki pajba ka than HDPDP barkan ke uranium mining kuat ban yaitu IP yang ni ka jingkan ke statement ka banga ai ka dei ka juba ya ki jingkali ya ki ba ladon bakali na way na ki reporter but ka jingkali ro ka interview ka jingkan ka dei ka English tengah kuat ber clarify nang kong ki don ki ba ki ba ko nyok ba balai grand pareng ten dei namar ba ka dei ka khobor ka ba interview ka pareng tengah lah ban juba ka pareng nangta ka ba arde kalong makidon ki basuthu bakala hakabide bat kibom snuthu shai la manga kumu minister kumu MLA bat kumu general secretary jong ka parti HSPDP la nga Pyrshah nga kersan je ka Jingtih Uranium nakwa pensyai pajba lengba jong pi ki khobor baka parti HSDP kadai ka parti kabala tho wat hadu haka manifesto ba ngi Pyrshah ya ka Jingtih Uranium mar kata ko ban syai hangne lengkot knang bannom don kanu ga jing sko thu bakla haki pajba ban nakaliang jong ka parti HSPDP nakaliang jonga minister jong ka parti bat kumu MLA jong ka makruat konstitusi giyang langkawai ban Pyrshah ya ka Jingtih Uranium hang ne ha ka state jongi kamtam hadom meset kadi katai ka bang kwa baki pajba kin syai kadom don kan ka jisuthu bakala unnecessarily baki breu kin suthu bakala bakin daud yangi langi kersyam nengi Pyrshah ngila jukren lenter bagi Pyrshah ya ka Jingtih Uranium bat ngin Īai Pyrshah ya ka Jingtih Uranium HDPDP berkoroi ke par ke berwan hapok kathai na raja basha banti uranium uba Renik ten ulakran syai bang kinom la ban ya pen ya koroi ke par berkakoi ke khia jong upai ba kathan nginom la ban ya pen ya ki development berkajing ko jiji khia kabamut ba tang nomor ba development kamut bangin sya anak banti uranium kelam nomor khare ko khia ten nomor kata ngi syai bertak nang ba ke syai ba hadu mentana bagi suthu bakar kata ka jiko jikha tingi Pyrshah ba ki Jingtih Uranium